Karivai Tourism and Environmental Development Forum kalashim ya karai ban pensange shwa ya kajinga ko thai bahabriu kabala tip kum kamis riboy tourism 2022 kabala tmu ban penlong ha ka arpo pratering namar kajingwan len shop biang jong ka klam covid khat kendai ha ka jela bat kajing nang posted kat banang mi kisngi habakren shakilat pathai khubor manta kisngi uba plila tiuso sherman ka RBTEDF ulong bakum kaseng kedap daging saukia hadin bakam shem la ban beteng ya ketai ka program namar ka jingwan len shop ka klam covid khat kendai watla nakaliang ka kunhun kala de pan penlongru ya ki audition banjet ya githei babriu ki bala ban shem menta ha ketai ka jingya kom na kaliang kaseng ka panma mahalo ka tega benta rengkat ka jingkermen ba ka tega klam kan saja no shen lengba ka jingkit kli jong ki pai ba ban shim ye kila jingeda ban but renti ya ki kendon jong ka sorkar khenang bo onla ban tem bad ya khun ya ka tega jingpang bad ya ka trik ban penlong biang ya ka tega jingya kop on sa pentip pat na ki bor penyat idon hangni ban pena namta ka na leng juga Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum habedi bat ka jing pelong kejungi ya kane kamis Ribhoi Tourism aragar arpuar ha jing sisa nakalian ka forum ilamot ban pelong bai ha santarik jo bulan Februari nakadaw ka jing bam long jo kane ka perthai ka jing wan jo kane ka jing pang covid omicron kepala pelong yangi bangi ha ban persange no sipor ya kane ka program ban pelong ya ka jing ko thei babri jong ka tourism jong po ka district ka jungi kumta nakalian ka jungi ngi pensngo bat pause piki paipa bangi postpone shua manta sipor ya kani ka program bangin up shua hadu ba kan bahha ka perthai re ya kani ka program ngin habi ban penlong da ka lada ka perthai ka labha lada ka ta jingpang ane ka lasya yangi bangin penlong pembangi jio ban penlong kini ki benai ka peladep nama katang i kerpat i piki paipa wa pinum soi pin ya ai ka jingkersian lem yangi khnang ba ka program ka bangin penlong kanong ka ba ya ibe hadin habur hakuju ka por manta kasngi kadai kasngi ka ba nakaliang jong ka ri ka jongi hapo kari India ni celebrate ya ka National Tourism Day jong uli usnem bo manta ka ba juha be mala usnem bolong manta kasngi ka apusan ku Januari arjar puar dan nakaliang jong ka Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum ni ai khublei ya ki paiba nong song ki bron po ka district po ka jilla ba po ka India ya ka National Tourism Day ka bolong ka basuk ka ka ni pi hoi la dangim sim lala ban ploy ka program hanai ni snok tilang bat ka sarkar India ban penpau ba ngidon ka jingthmu ka ba khrau ka ban kentiu ya ki kam jong kai pathai ki bodon ha po ka district jungi ba po ka India tai ni ke tin na ka leng ka jungi khublei sibul